Ka seng BJP ha ke jela ka let syakinong penyat snong ban sngotu ya ki jing bat ban yo jingmut halor ki matrekam na ka benta ke election ka ban wan house nam Hajar Aprulai. Kinong ya lam barang ba ka seng BJP ki ladap ya kendu ya ki rang ba snong jong ki snong ba per ban yo jing pensyai halor ki mat ki badonkam. Karkumu Presiden Kaseng uba Ernest Mauri uloong ba kinong lam Kaseng ha ka jela kinlet ya kendu ya kinong ya lam ka civil society ban yo jingmut halor kimat bakongsan kiba ka jela ka don kam kirki ban le kiba on salum lang bat on sa penrung hapo ka matrikam. Haba pentip ba ka matrikam jong Kaseng kan long haki artli ki benta uloong ba ka benta baningkong kandai syapang ki mat ki baydai hapo ka jela bat ka benta ka ba arpat kan long halor ki mat ki baydai hapo ka ri. National also. You see, we have got our intellectual wing also, and we are taking the view from all the Mandan and from the state leaders, from the district leaders, and from our leaders also. So taking all together, and we are sitting, then we will check out the important points to be implicated in the manifesto.